Namar ka jingbom kain snap ka sarkar ya ka jingdawa pa dia ka hok bai bela ki nong tri asha hapo ka tinat ka koi ka khia ha ka jela ki nong tri asha hapo ka jela ki larai ban mi madan biang ban yakhi na ka benta bandawa ya la ka hok ba ka sarkar hadu menta kamshim la pen urlong ya ka jingdawa ki nong tri asha hapo ka lama ka megalia asha workers union kani ke jing thmu ki nong tre asha ban mi madan biang kala pau purthei menta ke singi hadin ba ki nong elam jong ka megalia asha workers union kila pen pau shikilat pathai khobor halo kanong rim ba ka sarkar kala le kelut bat kwa tang ban pen be ye ki nong tre asha klem da siu pat ye ka bainong ka ba ki dei ban yo kumbalamang da ka sarkar Habakren Chikilat Pathai Kubor Hari Boy ka President Jong ka Megalia Asha Workers Union ka kong Mirajun Mersing ka laong bakum kinong tre Asha kilangi asisha ye ka jingle butu bat ka jingle syukor ka sarkar jela lengba ka tanat ka kot ka khia ha ka bakim siu hok wat ia ka bai bela kinong tre Asha nalor ba ka jing siu jong ki ka long ka beren Kalaong ru bakum ka union ka hap ban kren na ka benta baro kinong tre Asha hapo ka jela ba ka sarkar ka lele benyiki Kidon ki asha ki bom yo priang ya ka fix incentive ka bolong tang 8,000 tengka na ka sarkar jela bat 8,000 na ka sarkar kmi kani ka jingle jong ka sarkar kalapan bitarru ya ki nong tri asha ha ka ba kila shushim ba ki nong tri asha ki di tangki breu ki bom don jing im Kalai thoru bana kaliang jong ka MAWU dangha ka sautrik uleber ahaja RR kiladep bania kendo yo umentri ka tanat ka kot ka khia bania kren halo ka jing e kinong tre asha ba dei ban pen khoi no ya baro ki pisa badangsa kum ka baibela she kinong tre asha bat ha ka ju ka por la ya kren ru ban pen kiu no ya ka baibela na kan rifun ru tengka shisngi shagalai spa tengka shisngi ha ka bana kaliang jong umentri ka tanat ka kot ka khia ulak kular ban sim khia halor kani henry kani ka kam kadang chusakut hadu mentaro Kalian untuk kemiglia Asha Workers Union ke kadang ke bapelong ini bangin ya wan mata kasmi bangin le ya ke press conference kalau ba sikatian kumban si ong no kiru teman hendai ki juang ki ju akran nakapor sakapor ba le aran uba pek ban ya uba en haji sisa ngaso ban ong ban kalian jongi ngila aso le aran mangi bangin pan ya ke bainong bala ke jongi ban ya ubru ba de ban si ya ke bainong bala jongi Halo Rita Idau ke pelong ini kum kinong yalam jeng ke Meghalaya Asha Workers Union bangin wan namar misong tu bangin genom la shu bangin lek paan sipan ya bahok ke jongi lane ya ke bainong bela ke jongi kani ke jeng lek paan ke jongi kam dai ke bangin pan tak sisian arsin Nrai kadai ke bangin la ayat bun sin nila julek sapo stit ha ke bangin kendulu dia perong khoi kinong trai NHM ke badan hopok ke stit Meghalaya hi bangin pan ya ke bainong ke bela jongi Keniat halor ita ibai nong belang aku aban syupen snow. Kadai ke pisah ke bahan kalian jongi ngilak snow leran bangin kan mau ke teng joka. Kadai ke MMBS kumbangi ong. Kadai ke pisah ke pasak put nadu arhajar khat ar ke bangila epan sipan ke bangila syong indefinite angkat stray ke bangila ayami syamadan syasurok bani rali bandawai kadai ke pisah pasak put. Te ke bangiyo nak kalian jong ke sarkar nak kapor syakapor kalong baka syukular kular ini. Bahkan clear no ikini ki dius ki jongi nrei ka kular ka jongki kalong tangkum ka kular kai bat ki supelong kai ya ka ik ba maki ki la de kular te kaniat ngin phai ha ka be dei bat MMBS kani ka dei ka scheme ka basak kot labun bun snem kumbang ong ti halor ka jingyo ka jongi bangin shong meeting ba health minister ka badai men ha ka sauteri jong march ar hajar ar ku ar ula kular bu unsiu ya kani ki pisa ha shwa jong benai jun ar hajar ar ku ar nrei ka hadu mentaru ke MMBS kampat poi sapo account jo ki asha but karukum siu ya ke MMBS kalong kaya per na koi ke district sha koi ke district na koi ke block sha koi ke block just for example ngan pai kendiat ha ka bayade bat kari boy district ha ka bayade bat ke MMBS ha umling block kila siu hadu ar hajar khat ha seling block de kidang siu tang hadu ar hajar khat sau Di hakabedi bet kiwai ki district ki badan hapo ka Meghalaya state hi kung si is kasi hill si ki asha ki badan hapo jong ka arban hi klem yo hi shiteng karu ya kana ke MMBS ka hadu menta hadian bangala ya nak wai ki district sya wai kum bangala ong mene ngasu si ban yo I ba kinong trai jong ka health department kim tip ya la jong ka kamram ya ke ka kam ka ba ki trai hadin ki jinga kendu jong ha ki jinga kran jong abat ki babun ki accountant kim tip ka pisa ayu ba ki ban ai ki asha bar ki ong ngim chu bana hiru ya ka pisa hadiat ngin phai men last man ni dak ya shapo ko wi ka jaka ka badai shapo is kasi hill ha ka bangi yo jing tip bai accountant jong ko wi ka jaka I ong ba kalat ya ka pisa ka barim ka jong pi ngir seulut ya ka ba thamai ya ka ba ma pi dei ban yo
nakaliang jok kami glia asya workers union ngimla ban priang ya kum kine gi kentin kum do tu chula ban klet ka bainong bela jongi ka bangi ngel ade ban pencau doka seap ka jongi bangin trai ka kam la da ka dei ka barim bakanaro bat men ha kine kisngi ngadang siyo jing tep baki asya jong ka mairang blok hi barok ka wei kimpat yo ya kane ka fixed incentive kabading hajar tengka nakaliang jong ka state government kat hadu menta shi tengka ro kimpat yo ya kane bunsen habaki keli yang habang apen saya ki sepang kane kepisa ngoong ki let ya kendo ya akontan ke jong pi ban keli yo wat ke jing tiap na ka banta kane ka fixed incentive ke ai ke jubab ka bawan pai sanga ka bangayo len baki asya ko ong ba une u akontan u ong ba ngimpat tep bat ngim jubna ai ru em sepang ka fixed incentive bat kat hadu menta ngimpat yo kano ke jingko na kaliang jong ka sarkar ka ba ngi habban siyo kata ka fixed incentive ka ba hajar tengka shi banai tingin pai kendiat ha ka biade bat kadingai PSC kidingai PSC kumbatip bagi asya kide ban yo ya ka covid incentive shi hajar from the state government and shi hajar from the central government teki asya jong kadingai PSC nadu bas dang kat hadu menta ki yo betang shi hajar tengka ki claim yo ya ka hajar tengka kaneka covid incentive habana kaliang joki ki persang bandai keli nau akontan rei ke iki coba ka bama ong kat hadu menta ngam jutep bat ngam jubana ai ru em sapang kata rei ke iki bangatip kalong baki asya ki yo tang ya ka covid incentive from the central government na kaliang joka state lele ka claim siu hi ki kat hadu ba upan da jing tho na ki asya kamut ki nom la ban ai ka jing tho ban pha siu rei ka dei ka kamram joka NHM na du state bahkan ai kita ki information ke babiang shadu ke level ke barit khnang baki accountant lani kinu ki nong trai ki badai pe haka pisa ka tengka lani ki kam jong ke asya kentip kham ha kala ki jing trend jong i president jong i kawai kama senti jong i online payment habaya de bat online payment na kanya jong i asya bun ni na prend ni senti nama babun na prend ki asya timpa yo lo ki mobile phone ki babiang kidon ki badang pat ya kitu ki pat mo jumlah ban le ki online payment pat kham tam abay de baki asya ki basa shno kendo ajing duna jong kanet wo teng kam diam kalai jumlah ban le ni online payment te sakaway lu kabaki ka mobile phone mo bun nak dang jumi ki asya ngim pat yo mo te mobile phone kaba tang khiat hi ki badang yo but habay de ba kabay recharge mo kila kula ni no still kabay recharge kabay de ba da kani de jing ai ki kat kani mobile dai hadu mun pa ka de bang pe ka de sapu tang kali bhai ka badang ka ba piang kan kan pom siu ya kabay recharge dai habay de ba ki district ki ba bun hi ki asya ki yo kani kabay recharge hadu kat mataro ong ka shipula tang katin dai ka kam ka pisa ka de kin pha kin le but kawai ru kabangi na kaliang ki asya ni shen jing kade lo ko jing pha kam teng kin pha kam ta kasni ko ba sya kasni na ha ba ai lo report ka shen jing kan tam ki asya ki babon population ki lam ban pandek ya ki kam ka ba na kaliang ka hen ki pha shi sin ki shin po ki tam ki asya ki babon ki population le teng hadu shtayo ki shin po ban pandek ban ai ki report te sakaway ru ikwa ban marap ni halor ka appointment letter mo bagi la ekrana ru sem arja kakra sakin ai do dak appointment letter siya baro ki asya ndray hadu ka manta kasoka kam pa le